Saisin pat ngai khuble ya phi wei pe wei iba pe ja kanika video ka ba menta bunba ke scientist jong ka perthai menta kila bunkam ha ka jingwat ya udawai coronavirus Henry kalong ka ba penstanat patyangi ba kawai ke university ka ba don hapo UK ka ba kerteng ka Oxford University bat ka deru ka university ka ba nengkong tam ka bala ban penmi ya wei udawai coronavirus uba kerteng ukodox 1 ubala ban ajing ya da yong ni COVID-19 laya tu ruba uni udawai ula ban ajing ya da ya kebreu nakaba upen klanya ka immune system ka jong ubreu kadkum kita lang khubar jong kiri ka perthai laya tu ba menta kila sedang bantes ya kebreu da uni udawai but kumba sans pangut kebreu na keleng jong ka sau England kilawan ya shimbenta bantes ya uni udawai laya tu ru balada uni udawai ula long success lane ula banyada 100% nakajing syakta jong ulu COVID-19 kata kin sapen min ocean ha ubnai September katkum kajing yatu jong kawai ka Professor Gilbert naka Oxford University tangkini ki khubor publishibun